kadakot ka ong kumne namar omdon balak banseng da ka waipat ka Nongrim nalor kata kabalala seng kabalong Jisu Kris kain ngini kret kendiat syapang ka balang hakarin Apostol Paul hadin bolomi nakanong ba ethen ulwan poi hakanong ba Korinth haka jinglek missionary ka baar ka Jong hang ni ulay kendu Yau Aquila bat ke Priscilla ki para bangai ki bla petiang yau Jesus Kris oleh lap hakan nong ba Korin kumba shisnem shiteng bon ki briu ke petiang yau Jesus Kris baru Paul ula thung ya ka balang hang ne hakarin hadin kumba shisnem shiteng ka jingsa jang hakarin ulami no nang ne baru lek syaka jinglek missionary ka balai ka jong syaka nong ba Ephesus Habaudon haganong ba Ephesus uliyok sngew shibon syapang jong kanega balang hakarin uliyok sngew ya ka kubor syapang ki para bangai ki badon haganong ba hakarin ka kubor ka bom da sngew tunat kani ka depan kiaman sim yau Apostol Paul syapang ki para bangai ki badon haka balang hakarin bon na pedeng jong ki kelasyak ni ino Nongrim jong kacingit Kristan jong ki kilapai no syake Nongrim ki bekerja perthai ki bor jong ke perthai ki layok banrung haki jingmut ki jing perkat ki jong ki wat haka dok not ke jong ki ngisngeu thu bah nega balang hakarin bon na pedeng jong ki para bangai ki dei ki bawan ki weipat ki niam rim jong ki dan na pedeng jong ki bawan na ka niam rim ka bekerja jiu dan na pedeng jongki ki bawan na kaniam rim ka bekerja krik dan na pedeng jongki ki bawan na kaniam rim ki bekerja romance kini ki para bangai ki la persyang ye kaban le jak tung ye ka jingit Kristan ka baga Nongrim hau Jesus Kris bat ki wei pat de ki jingit ki barim ki jongki kumta ka balang kamat ye ka jing kamat ye ka jing yele teu Paul tho ya kane ka shiti ban pen be ye ka jingit ki jongki Hakabe day bat kajingkai syong tenrai syapang kan Nongrim jong kajingit Kristan kabadai Jisu Kris kain bat habangi Kren syapang kani ka kentin Nongrim kadai kata kabasyang hatrai jong ki haka Jingim jong briu lani jong ki jingtei kadai kata kabasa haka bajeliu jong ka jingtei Badai halor jong kene ke jing siang trai ka bangi khot ka Nongrim la seng balatei yeki jing tei kadai kene ken ka Nongrim ka bakit ka baba yeka jing khia jong ka jing tei haba pitei yeka yeng hab bandati bha banda penskem bha hadu ba pinda sngew tikna bakan ngam shu hangta ken la pen yeng yeki jing tei ki jong phi Lada ka siang trai jong pi ka mengikut ka Nongrim ka skem kumtaru ka jingtei jong pi ka skem rela ka siang trai ka senjor kumta ki jingtei jong pi ru ki senjor kata ka jingtei kala ban or kala ban ham kala ban kelon no ti namar kata ka daw ka Nongrim ka dei ka thmei bat ka rukom ngej ka ba siang trai yeki ha ka Jingim jong ubriu Dei kene ka Nongrim ka penwandur ye kurkom im jongi shimet Dei kene ka Nongrim ka basandur ye ka Jingim jong ubriu bat kane ka Nongrim ka rabro ban shim ye ka rai ka Jingim jong ubriu ka rabro yo ubriu ban le ye ka nu ka kam la ka dei ka babha ne ka basniu ha ka Nongrim jingit Kristan ka Nongrim ka dei kata Katunrai riublei ya kabala tung hapo jongi kadai kata ka starting point hakaba yeki baro haka Jingim jongi laseng haka Jingim ka jong briu ngila bantai ya ka Nongrim jongi yole se halor ka spa ka peu ka kerdan ka jingnang ka jingstan ki jingdon ki Jingim Henry tang ka wei ka Nongrim ka ban yai ne shiki babom jukun Tang kawai ka Nongrim ka ban ken ria no tang kawai ka Nongrim ka ban phi no tang kawai ka Nongrim ka bala ban ai ka Jingim ka babom jukut yangi ka dei kata tang hau Jesus Kris
Apostol Paul habau yo I ke jingbom skem jingmut jong ki para bangeng ki badon haka balang ha Korinth ki blaken ria ano naka Nongrim jong ka jinget Kristan ka batang hau Jisu Kris namar ka daw tho ye ke chithi ban biang ye ki sasisin maka Nongrim ka ba hawai pan henrei tang hau Jisu Kris u Jisu Kris udai uthmei jong ka Jingim namar ka daw ong haga gospel kat kumuyonis kalnong ka khatsau berakot ka banriu ngaw balong katagalanti bat ka jing shisha bat ka jing imde haga jing shisha haga jing im jong ubriu dan lai tli kiba kongsan kiba ubriu yai wat haga jing im jong u kabanang kong ka galanti kabaar ka jing shisha kabalai ka dai ka jing im ka bom jukun Jisu ong shu Don ubawan hokpa henrei tang danga kene kadai ke jubab yeki jingkeli ki bau briu uwat haga jingim ke jong u yeki jingkeli ki bau briu uyale banwat haga jingim ke jong u ketin jong blai ko ong shu da u lalong ki e baro pat klem u shem lalong ke e ru ka balalong kene ka penpau pa klem u Jisu ke Jingim ka do no ye ka jingmut ka jongka namar ka daw apostol Paul upen kan mau iki para bangai ki badon haka balang haka rin baka jingsan ka jingroy jong ka balang ka jingsan ka jingroy jong ka Jingim kam shong than tang ka jingstat jong kinong yalam kam shong than tang haka bor ka kerdan jong kinong yalam henrei ka batang hau Jisu Kristi ubalong ka Nongrim jong ka balang bat ka Jingim jong iki bangai nabangi tips kem tang Jisu ubom jukala bolong ju menhenin menta bat shiki bom jukun nabangi sngau thu baki e baro ki bah ka perpei kaspa ka peu ki jingdon ki jingem ki e baro ki mengidon kin sado kin sawai no shen ngiken mabu Jisu ong Matias nriulanong grakot ka bakat kendai wat kan chew ya kaspa haladi ka khandeu hakaba ka khniang bat ka sarang kinbam yaki namar tagadaw habaka Nongrim jongi ka skem au Jisu Kris ka wanra ya ka jing sngaw skem haka jing nge jongi ka wanra ya ka jing sngaw sngan haka jing imbaman ka sngi jongi bat ka wanra ro ya ka jing khlany haka jing im kumki Kristan ublay nang taga buram jongu amen